Hadien ka jingïakhun kaba ym duna shuh ïa ka 25 ne 26 snem da ki paidbah jong ka shnong Mawlai ban weng noh shisyndon ïa ki ktem CRPF kiba don hapoh pud sam jong ka shnong Mawlai. Mynta ka kynti kane ka jingdawa jong ki paidbah ka la wan ban urlong hadien ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma mynta ka janmiet 16 tarik u bnai Nailar u la ai ka jingkular ba shen un sa pynkynriah noh ïa ki artylli ki ktem CRPF kiba don ha Mawlai. Kane ka jingkular jong u Myntri Rangbah ka dei sha ki rangbah shnong Mawlai ha ka jingdon lang ryngkat u MDC ka thaiñ Bah Tibor Pathaw uba la ïalam ïa ka kynhun ki rangbah shnong ban dawa pynkynriah noh ïa ka ktem CRPF na Mawlai. Na ka liang jong Bah Tibor Pathaw u la pyntip ba ha ka jingïakynduh bad u Conrad ïa kaba la don lang ruh Bah Prestone ki la kular sha ka kynhun ba shen ki sa pynkynriah noh ïa kane ka ktem CRPF. Ïa kane la mynjur lang ruh da ka IG jong ki CRPF kaba don ha ka jylla. Ka kynhun kam lah khlem da ai khublei halor kane ka rai ba la shim da u Myntri Rangbah ka jylla namar ba ki la pynpaw ba ka jingdon jong kitei ki ktem ka la sohpdung ïa kiba bun haba don kino kino ki jingïakhih ha katei ka thaiñ. Te ka jingwan jong ngi kane ka por ka long ba ngi kwah ban pynthanda noh ïa kane ka jingjia ba dei kane ka jingïakhih hapoh shnong Mawlai. Ba kane ka sngi mynta ngi la wanrah artylli ki jingkren u CM ka mat ba dei ba ïakynduh u CM kawei ka long ba ka sorkar kan thung ïa ka kynhun tohkit kaba laitluid mo, ka judicial inquiry kaba ym don mano mano ba lah ban interfere kata khnang ba kan don ka jingtohkit kaba khuid kaba suba. Te na ka liang u CM mynne u la ong ba ki la dep initiate ïa kata, na ka liang ka sorkar ka la thung ïa ka judicial inquiry kaba khuid kaba suba kaban head u judge ïa kaba kan long kata ka jingtohkit kaba beit ba riti. Bad kaba kham sngewtynnat ïa ngi kane ka sngi mynta ba ngi kynduh ryngkat bad ki rangbah shnong kiba don ka jingsngewkhia na bynta ka shnong Mawlai, ka mut ngi shim ïa ki rangbah shnong baroh ka shnong Mawlai ka long halor kane ka CRP camp kaba don hangthie hapoh Nongkwar kaba dei kawei na ki sohpdung kaba man la ka jingïakhih hangthie kan don da ka jinghuriura ka jingkulmar. Te na kata ka daw ngi wan kum ki nongïalam shnong bad ma nga nongmihkhmat bad ngi shim lang ïa baroh ki rangbah shnong ki bym poi lang kane ka por ruh ban ong ïa u CM ba un pynkynriah noh ïa katu ka CRP camp hangthie namar ka dei ka sohpdung, ka dei kum ka ngap kaba tang shu lah bakla la mih ka jinghuriura hangtu bad mynnin miet ruh ka jingjia ha Mawlai Nongkwar ka dei na ka daw jong ka CRPF. Te kaba ei kaba sngewtynnat kane ka por ngi la sngewtynnat ban wan ïakynduh u CM ka long ba ïa kine shen ka sorkar kan pynkynriah noh mynta ki la ïoh ka jaka na ka liang ka department kan sa pynkynriah noh. Bad shisien ba ki la mih tu ki CRP tu ka la long ka jingkmen ïa ngi sha u nongshong shnong Mawlai bad kaba kham sngewtynnat shuh ka long ba u CM u ong ba ha katu ka jaka yn sa shna noh ki kynja training center lane ki skill training center lane kano kano ka bynta kaba ïadei bad ki khun samla kaban long ka jingmyntoi na bynta ki nong Mawlai jong ngi khamtam bad na bynta kiwei kiwei khun samla kiba dei na jylla ka jong ngi. Ïa kane shen, tang ba ngi la ïakren ha khmat jong u CM u la kren ïa ka IG CRPF bad na ka IG CRPF ka la mynjur ïa kata ba kin pynkynriah noh na kata ka sorkar shen ngan ym lah ban ong katno bnai mo, tang ba ngi sngewthuh ba ngi khmih lynti shuwa Christmas ka sorkar kan pynkynriah noh ïa kane ka CRP camp na kata ka jaka kaba napoh Mawlai Nongkwar. Ym dei tang ïa kata baroh CRP camp kiba don ïa ka jingkieng Mawlai ruh ka CRP camp kin sa kynriah lang mynta ka juh por. Ngi la pynpaw ïa u CM haba ïadei bad kane, u CM ruh u la ong ka dei ka khyndiat ka la don hi ka jingbakla na ka liang ki department. Te ngi na ka liang ki rangbah shnong te ngi pynpaw kane haba phi donkam ïa ki rangbah shnong kum ha COVID phi pyntur ïa ki shakhmat. Hynrei la dei pat ka por na bynta kane pat na ka liang ka police department ka ïaid lait. Te ngi la pynsngew kata ngi skhem mynta nangne kin sngewthuh bha ïa ki jingkordor jong ka dorbar shnong. Ma kine ki dei ba peit ïa ka bha ka miat hapoh shnong hapoh thaw bad kumba nga la kren ruh nga ong ba ka District Council ruh kan sa thoh sha ka sorkar ba nadien ne ka sorkar haba ka pyndonkam ha ka por ba ka donkam ïa ki rangbah shnong ka donkam hynrei kum ha kane ka por ba ka pyndonkam kane ka dei kawei kaba ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih na ka liang ka jong ngi ïa kaba ka sorkar kam lah ban peit ba haba ki wan hapoh shnong hapoh thaw ki dei ban da kynjoh ktien ïa ki nongïalam shnong khnang ba kan don ka jingbit jingbiang ba kan ym don ka jingpynthut ïa ki nongshong shnong ha kata ka shnong. Nga dap ka jingsngewnguh shisha ïa u Conrad, Chief Minister jong ngi Conrad Sangma bad i Bah Prestone, Deputy Chief Minister. Namar ba ïa kaei kaba ngi la ïakhun baroh shi katta lada ki 20, 25, 26 snem ngi kwah ba ngin weng noh ïa ka CRP hynrei ym don ba patiaw mano mano hynrei ha une ba mynta shisien wan u la ai ka assurance ïa ngi ba ngin ïa pynleh ïa kine kiei kiei baroh khoit bad ha kajuh ka por ha khmat jong ngi jong ki rangbah shnong baroh khoit jong ka Mawlai ba don hangne u la kular hi ba u la phone sha ki IG jong CRPF tai baroh khoit ba u la pynïoh jaka shapoh Mawdiangdiang ba ngin shift noh syndon. Ym dei tang ïa ka Mawlai Nongkwar bad ïa ka jingkieng Mawlai ruh ngan shift noh namar ka long ka jingeh ïa paidbah ym dei tang ïa Mawlai bad ïa ki nongjaw ruh kumjuh. Te na ka liang ka shnong Mawlai Nongkwar nga ai khublei shibun eh to U Blei u nongkyrkhu ïa kine ki Chief Minister jong ngi, Deputy Chief Minister jong ngi, ki nang ïoh ka met ba shait ba khlaiñ, ki nang peit ïa kine ka jingeh ka jingshitom jong ngi u paidbah. Kumjuh ruh haba ïadei bad kato ka jingkhlad kyndit jong i Bah Sharistan Fernandes ruh u la kular hi kaei ba ki paidbah ki kwah ba ngin shim da ka judicial inquiry ruh u ong ngi to ngi hun hi da kata ruh. Namar ka cabinet kaba ngi shong mynne ruh ngi la ïa rai hi da kata. Te nga ai khublei ïa ki baroh khoit kane ka cabinet ba ki nang ïa ïoh ka jingshait jingkhlaiñ, ki nang ïarap ïa ngi ki jait briew jong ngi ba kin nang ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Kine ki jingkynnoh naduh mynshuwa hi ki shait long kumne, ken ba ki shait don ki shait khot ki bond, ki shait khot ki picketing, ki shait khot kine kitai. Te ngi la tip lypa. Te ba bun bha ki volunteer, ki seng samla bad ki longkmie ngi shait ïa ap lypa. Ngim ju shah ïa kito ki khynnah ba kin wan sha surok lane kin wan tur shakhmat to. Te ka la shu jah la ka jah noh to. Teng teng ruh ka la poi sha ka jingïamai para ma ngi para nongshong shnong ruh. Hynrei kaei ka jingjia mynnin pat to ngim poi pyrkhat ei, kato ka jingjia ba mynnin ngi khlem poi pyrkhat ei ba ka long accident phi ïa ngi. Namar paidbah baroh khoit mynnin to ba dang wan ban ong tep na shatei ïa u Bah Shri Pli Kynrad mo, ong dang ïa don ka jingdom ka jing i khynnah samla mo. Hooid, ngi ba la kham heh ngi la kham jai jai ne, hynrei ki khynnah ki ba kham samla te long ki dang khluit ki dang don ka jingdom. Te mynnin ka sngi ngim lah leh ei ruh. Hynrei dei ka jingmih pat jong ki longkmie, ka dei ka jingmih jong ki paidbah ba bun hi ba suki suki u la shu twa la ka twa hi. Ki la ïa wan baroh khoit, ki nongtreikam shnong ki la ïa wan lut baroh khoit. Te ka dei tang kata hi bad ba ka jingkwah jong samla ong ba dei ban phet to ki pulit ki CRP nangto shatei sharum. Te ynda ki la phet ma ki te ki hun hi kata. Ka long kumne phi, mynnin kato ka jingjia mynnin kaba ngi ruh ngim sngewthuh sngewthuh mo. Ka jingjia da la 10 baje shalor ki la shu phone, ki la shu khot, ki la shu phah wan shato, phah wan shato, don ba la thiah, don bym tip, don bym leh ei. Ka jingjia hi baroh khoit ka dei hi ba ka jingjia na kato ka kali jong CRP hi. Te ba kine ki CRP ka jingjia shu buh lada ka jia mynta uwei arngut hangto hapoh lad mynta long. Ki mih nangtei na kem te ki mih, ki wan da ka bnian, ki wan da kiei, ki wan. Kim tip ïa ka dang ka duh, kim tip ïa kiei kiei baroh khoit. Shu bom na phang, shu rung sha shnong sha thaw, shu rung sha shnong sha thaw, shu bom ïa ki ïing ki briew, shu bom ïa kiei kiei baroh khoit. Kato ka long ka pynyngkhong kane ki samla jong ngi phi. Te na kata ka daw kine ki longkmie ruh pli kata. Mynnin ka sngi ki ïa mih shisha, ki dei mih bun. Ki dei mih bun bha hi. Ki spah, ki spah ngut ki mih, ki pyntem kine ki khynnah la samla jong ngi. Te ha kata ka nongrim ngi sa jem.